Halor ka jingja menhaka artarik uyayong hajar pusau baki pat ba nong snong kila lap ya ka medyap jong ulit pens kemlang lengkhoi na ka we ka jaka hajan joka wa sala ka badon hapo ka snong Mawkyrwat ki pulit ka Mawkyrwat police station mentaka sengi sau tarik ujemang kila yo ban kem hadu Ngut ki Runar ki ba Suba Donkti haka Jingpyniap dusmon ya Uwei Rangbah. Habakran haunong ai Khubor Superintendent of Police ka Southwest Khasinews uba GD Karwanlang ulaya thu baki pulit Mariatip ya ka jinglap mediam kila penlong ya ka jing tokit ke babanya badai terhadin balayo ya ka jing pentikna lengba ka post mortem report bakane ka jing yap ka de ka jing sya penyap dusmon haki Runar baki sedang ban kem ya ki ba Suba Donkti kat kumute USP ki bala sya kem ki kenthop ya Paul Andrew lakyang arpusau senam kerta nakasna Mawkyrwat Michael Wanyang nasionong Shillong bar uriki Paul Snaitang nasionong nonglang.